Wat la ym pat lah ban tip thikna lano ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, kan long. Hynrei ka la long pat kaba thikna ba ki 29 tylli ki constituency jong ka JHADC kin leit sha ka election ha u snem u ban wan ha ryngkat baroh ki constituency kiba la phiah thymmai. Ïa kane ka jingphiah thymmai ïa ki constituency la kdew ha ka JHAD Constitution of District Council Amendment Bill 2024, ïa kaba la mynjur da ka dorbar ha ka jingïalang kaba kyrpang kaba la long ha ka 8 tarik u Nailar ba la dep, hadien ba ka Delimitation Committee ka la aiti ïa ka kaiphod jong ki sha ka Executive Committee jong ka JHADC ha ka taïew ba nyngkong jong u bnai Nailar mynta u snem. Ka JHAD Constitution of District Council Amendment Bill 2024 ka la ïoh ïa ka jingmynjur jong u Lat ka jylla u CH Vijay Shankar ha ka 2 tarik u Nailur ba la dep. Bad mynta ïa kane ka bill la tip kum ka JHAD Constitution of District Council Amendment Rules 2024, bad la bujli ha ka jaka jong ka JHAD Constitution of District Council Amendment Rule 2013. Kane ka rule kaba la mynjur thymmai ka la phiah thymmai ïa ki san tylli ki constituency kumba la batai ha ka rule kaba rim sha kaba thymmai. Kine ki long ka Nangbah Mihmyntdu, Mukhla Ummulong, Nartiang Wahiajer, Moodymmai Nongkhroh bad Saphai Sahsniang, katba ïa ka Jowai Central Constituency la weng noh kum ka rule kaba la mynjur thymmai. Katkum ka jingong jong u Chief Executive Member ka JHADC u Ma Thombor Shiwat, la donkam ban phiah ïa ki constituency namar ba ki don ki jingbym ïahap ha ka jingheh bad jingdon jong ki nongthep vote jong kine ki constituency, bad khnang ban ai ka jingmihkhmat kaba ïaryngkat ïa ki bynta kiba ïaryngkat ha ka jingbun briew, bad ba ka jingpynkylla ïa ki kyndon ba kongsan ka la long kaba donkam bha.